Kasngi ka basispa khatway ha kerteng pau kun sia makut amen. Kutra Jisu tu pensele engi da men sia makut jong me. Kachiti baningkong syaki Kristan ha Korin. Kalenong ka baningkong. U Paulus ya balakot da kamon ublay banlong u apostol jong u Kris Jisu. Lembat u Sostenes upara jongi. Kipa kijing kublay syakabalang ublay kabah Korin. Syafi ya kibala penkentang hau Kris Jisu bat ikibala khot banlong upat bakut. Bat kumju hau kitu baro keleng setelak kitu kibakot kerpat ya kekerteng utrai jongi u Jisu Kris. Ubalong ukenrat jongki bat jongi ru. Kajing ayai bat kajing suk na ublay. Ukpa jongi bat na utrai Jisu Kris. Nga aingu barobor ya ublay nak benta jongpi. Namar kajing ai keba ula ai hapi da ukris Jisu. Naba da kebaya soalang kawai bat ukris pilakala riuspa haki ai baro. Wat haka ketien ketelit bat kajing tip. Kekubor sepang ukris kelas kem haduk kata hapi. Ba pim duna kanu kasap mensim kat ba pidang ap ya kajing pau utrai jungi uji Sukris. Unsa pen skam ya pi haduk bokut. Kenang ban om syem jing duna hapi hakata kasingi jong utrai jungi uji Sukris. Ublay babat jutang mau ulah kot ya pi banyak sulok bat ukun jong uji Sukris utrai jungi. Ngaken tu ya pi ko para haka kerteng utrai jungi uji Sukris. Ban ya day jingmut para mapi haki ai baro. Wat ya pat henrei tu ya terlilang kawai ke jingmut bat ke jing temu. Yang ala pentip ko para da kiba na ying ka klu ya ba pia kajia para mapi. Syuk ngan bu da kumni. Uwei na pi unong ngate ujong Paulus. Uwei pat uong nga ujong u Apollos. Sa uwei pat nga ujong u Kephas. Nangta sa uwei pat nga ujong u Kris. Lapya nuoj mo ya u Kris. De ya Paulus mo balasa narpana na kabenta jong pi. De haka kerteng u Paulus mo bala penbaptis ya pi. Aingu ya ublay bangam sim penbaptis yanu na pi. Laitang ya u Crispus bat u Gaius. Kumta omdon uwei na pi ubala ban ong bala penbaptis ya u haka kerteng jonga. Hoi ngal penbaptis ya baru kibahayeng hasem jong Stefanas. Nalor kita ngamken mau banga penbaptis yanu ru. U Kris sempa yang ban penbaptis senrai ban yalap ya ke gospel. Om da kejing penaktin kenang ban om penbijai ya ke bor jong kejing yap u Kris halor keding pena. Ke kubor jong keding pena kalong kejing bit tasam ya kitu kibajat. Henry hangi kibalamat ya kejing penem kalong ke bor ublay. Kejing tok ka ong ngan pendu ya kejing start kibastart bat ngan penlim ya kejing syalak kiriu syalak. Te kumta hai kita kibastart ni kiriu nang. Ni ki start nia jong kani kepertai. Ublay ulapan i ba kejing start jong kani kepertai kalong kejing bit. Naba ublay ha kejing start jong ulapan long ba kibriu kin omla ban tip ya da kejing start jong ki. Penban ublay ularai ban pelaj im ya ki ya kitu ki bangai da ka kubor babiet kaba mengingi yalap. Kiju ki kwa ban yo sabut da ki kampala. Ki gripat ki wat da kejing start. Ngite ngi penbana ya u Kris halor keding pena. Ke kubor ke pentut ya kiju bat ke pau biet ha ki gentle. Henry nak benta kitu ya ki ba ublay ulakot bat ju bat gentle. U Kris ulong kabor ublay bat kejing start ublay. Kata keba ikum kejing biet ublay ke kam start bania kejing start kibriu. Berkata keba ikum kejing telot ublay ke kam klan ya kejing klan kibriu. Menta tukan mau ayu pilalong ko para. Menba ublay ulakot ya pi. Hada perkat ya ladi. Om da bun na pi kiba start kumbanyo kibriu. Om da bun kiba hek kerdan. Da sisa om da bun ki kraujat. Ublay ulajit kenang ya kita kiba kepertai kenyo kiba telot. Kenang ban penleran ya kiba dan bor. Ulajit ya kitu kiba kepertai kenyo po bat ka iben. Bat kam khan kor.
kenang ban penpulom ya kitu kibas ngau he. Dakum ni on don brio ban keren he akmat utrai ublay. Day ublay uba ai jing em ya pi ha Christ Jisu. Ula penlong ya u ka jing start jungi. Bat ka jing penman hok yang ngi ru. Ka jing pen kuat yang ngi. Bat ka jing siu spa jungi. Take kumbala tho. Uba kwa ban sungu kraw. Tu un sungu kraw ha utrai. Kaktin jong utrai. Ngi sungu ngu ya ublay. Mentang singi sedang ya kani kasi ti jong Paulus Kristan Korin. Lenong baning dekat baningkong hadu balai. Paulus ai hangi kini ke bentar ke bakongsan bah. Baka jinglong apostol jong u kamdai ke jing start jong u. Kamdai ke jing sempang jong u. Henry kadai ka mon jong ublay. Ublay ula mon, ublay ula jiet yo Paulus banlong apostol, banlong unong ya lap ya ke gospel. Kabaar uong ya ki Kristan, ya pi iway pi iway, ya ki Kristan Korin bakumju ingi iway pi iway. Yang ngi iway pi iway lapen kentang. Lapen kentang ha utra Yesus Kristus. Nak benta ka ai lapen kentang yang ngi bangidup long ki pat ki bakut, bangidup long ki riu kuat, bangidup long ki saints ki riu kuat. Ban long riu kuat ka bamut ban long kita ki balapen kerpang yalah dia nak benta jong Yesus Kristus. Nothing less than that. Handai bangin long kiru kuat. Kata kadai kecing kot yang ngi iway pa iway. Haka jutang barim ru ngi yoi kitab Leviticus nombor khat kendai. Ublay ong tolong ki bakuat namar banga utra ublay jong pi ngalong bakuat. Kani ka jinglong kuat jungi iway pa iway kadai namar ba ublay ulong bakuat takadaw upen kentang yang ngi. Barhaba upen kentang yang ngi ukwa ingi bangin long ki bakut namar balai ka jinglong kuat jungi kamdai bangin ujor bat ki weipat nga kham hok bani weipat nga kham hok bani kitu ki basta marjan bat nga ne ba kitu ki batre bat nga hande ka jing hok jonga la ne ka jinglong kuat junga ka dai ban long nga dai ban long bakut namar ba ublai ukpa junga ulong uba kuat ka jingen ujor jungi kamdai bat ki para brio kamdai bat ki himen ki para jungi hande ka jingen ujor jungi ka dai ba ka jinglong kuat jungi ka standard jungi ka dai ublay hi alade. Tolong ki bakut namar banga ublay jong pi ngalong ubakut. Gidi khot basau du bakhandai Paulus sedang nak jingaro iki Kristan Korin. Sepang ki jingai e bamaki ki op diang sepang ki sap ki pong bamaki ki don. Sepang ka jing start, sepang ka jing roy jong ki ha ka jing tip. Kani ka pen iba kabalang ha Korin kalong kabalang ka ba Shirham. Ngin saya cisu syakmat ngin sei ka jing hikai jong Paulus sepang ki sap ki pong mun sim bakut. Ka bajrong du kadai hakani ka sisti ki Korin. Kata ka bangi ong ki charismatic gift lani kita ki sap ki pong ba mun sim bakut wa ha uway pa uway Kristan nak benta ka bantay ka balang jong Kris nak benta bantay ka met jong Kris ka jing hikai ba jeliu du ngin sai syam hakani ka sisti ki Korin. Nak ta kadaw kamut ki Kristan Korin kilong ki brieu ki Bashirham. Ba Paulus usdang banyaro ya kani Henry ombaro ki kilong ki babet ki bayat bet ya renti nak ta kadaw du khat ba sipau ong ka pedeng jong kani ki baro khoi ka jing tho jong u phide ban yadon ka wei ka jing mut ka jing atli om dei bandon ka jing pat phide ban don ka wei ka jing mut bat ka wei ka jing thmu namar balai ha wat pedeng kini ki jing ba ka balang ka hapo korin ka yomat ka balang hapo korin ka dap da ka jing pat ka dap da ka jing ya pra na ta kadaw kumba ong hadu khat wei du khat riu don wei ba ong adai jong Paulus don wei ba ong adai jong Apollos don wei ba ong adai jong Kephas don siki wei li ki ba ong adai jong Kris ka ba mut ba ka don ka jing yok do kti ka don ka jing ba me sngot nat ka don ka jing sngo he ka wei ka kun hon ya ka wei par ka kun hon ka sngo he namar balai ka wei ka kun hon ka sngo he ban ong ba nga adai ba yo jinget da ka jingala Paulus kawai ka kunhut pada ka sengo he da ka baong ba Apollos ngilong kinong but jung Apollos sa kawai pada na Petrus na Kephas don sa kawai ka kunhut ko ang ngili ki jong Kris ka bamut ka ni ka jingya penhe ka jingya nyoben ka jingya pat ka don hapo ka balang Korin kawai na ka daw jung ka jing ba ban yalap ka gospel ka dai ka jingya pat hapdeng ki balang Kristan ka jingya pat ha ka balang Kristan ni duai kumba ujisu duai bang hidup yalong kawai ni juai babaro ngin yalong kawai bar kebenta ka baar kadai lada mangi ngidon hakanu ka jingle rublay ka mangi ngile kumenta kum kanuksa ngi hakabalang ka tlik ngidon sibon ba ki jingle rublay ki jing ai bangila ban yalam ngi khamjan sa utra Jisu kini ki jingle rublay baro khat ki dei ban yalam ngi ban tip su yo Jisu ban long kum Jisu ban long kiri khut nak benta jungu
Lada kanu ke jing replay, lani kanu ke kam ke jing slok ke bangidan hapo ke balang. Haka jaka ban wanra ke jing teli haka jaka ban yalam ingi ban long kirikut ke yalam ban ingi bangin snow sarong ban iben ye ki weipat ki bam don hapo ke kunhun jungi lani ki ban iben ye ki weipat dai ki ba shubal ya da ka wei ka rukom kata ka bomot ka don ka jing bakala hai hangi ha ka jing snow jungi ha ka jing snow jungi kum kanuksa don ki balet ke bibi ki sedang menyoben ki bamlet ke bibi ki balet kunhun duai ki sedang ban nyoben ki bamlet kunhun duai kini bamlet kunhun duai bade ki keren ben kini ki wei ki balet kani ka penpau bangim pat tip ya ka jing ai jung ublei dangi tip ya ka jing ai jung ublei bat bakini baru khot ki dei bakabalang ka la pediang bat kabalang ka ka pediang ye ki kum kita kilat ki jing ai ba mensi mo khu usai halor jungi iwei pe iwei banyarap ingi bangin long ki khu ban khamjan su jisu ngin num keren ben ye ki wei ka jing keren ben ye ki wei ne ka jing pet po e ki wei ba ka jing sngow yela di ba o bangadon ha kani ka kunhun khambiang manga kani ka penpau ba mangi ka jing mut jing perkhat jungi kadang ret bat ngimpat yo mat shisha ya ka bor jong mensi ba khut ngidon kam ban duai nak benta ka jing ya teli ha kabalang gidan kam banduai nak benta kinong yalam gidan kam banduai dak jing sngoret ngide ban kan ma ba kini bar okhat kide kilat kilenti bau jisu a yang i we pe we ba mangingin la ban yo e ka jing em bam jukut dengin long kirukut ringkat bat hai dikot ba khat nyo ter menta Paulus Ukraine sepang ka jing yalap ba ka dikot ba khat pra ong ka kani ka jing yalap ka dei sepang ka bor jong ka ding phna baru orang habang awan banyalap om dei da kejing penak tien banyalap om dei da kejing penak tien namar boleh ladang akren da kejing penak tien jonga ke bomot ngating yo ngapen bijai ya ka bor jong kading pena ngi hap ban husiar ikan ikawai kinong kren ki ba kren snow tenat ha kejing kren jungi do bangile ya jing alap bangile a jing kren ka ba snow tenat ka bamdon jing bakala ka ba snow tenat ban sngap hendrei pet yo kajing keren jungi ke kut ha kajing sungut tenat kajing yalap jungi ke kut ha kajing sungut tenat homili jungi ke kut ha kajing sungut tenat kaduk no kabor jong kajing pna ding pna bat kibriu kimyo ya kajing ai ban kala ke bamut ngihap ban duai ku hen ku para ba it nak bentai la dia nak bentai ki weiru kajing keren jungi kajing yalap jungi om dei da kajing sungut tenat om dei da kajing pna ketien hendrei da kabor jong kading pna takadau ngidon kam ke kamram bakrau ban duai nak bentai kitu ki bayal lap ik ketien jong blei nak bentai ki padar ki lingdo ki reuniam baro khot ki nong yalap pat ba baro ban duai bikin dap dau mensi mo khut balapan sle bikin ra ban yarap ya kabor jong kading pna jong ukris banem pen bijai ya kading pna ukris daki kentien basengo tenat jongki dan e jongi ma kentup lang yang ngaru wei nang ta padaru nak benta jungi wei pe wei ki basim benta padaru banem kot ek tang ha kata kajing sengo tenat ban ong ba kubor bangi ok sengo mtasi kalong masung tenat tang bang am tre ban le kajing im junga kam kala kani kam dei ka jingyalap ka jingsha skor jingi ka jingyalap ru kam dei ban pen sengo tenat ingi ka dei ban kta ingi ban pen kala ka bamut ingi kanu ka jingya seng kanu ka mas kanu ka jingle replay kanu ka jingya lumlang ka bangilet ban sha skor ka jingyalap kam dei ban kut ban ong ba ngas ngo tenat handai ka dei ban ong ngi dei ban let ban ong ba kenrat ka ai ban me kwa ban kren hanga Kenang bau tiu nong yalap Ukraine kemuat kendai yanga kenrat bangan la ban kam penjana ya kejing em banjan syami. Ladang yum dan raya kata ke bomot ngin salong kum kini kibriu ki bakwa ban tip ya ublei dah kejing start bat uji Paulus ong ni. Ublei ula jiet ha kata ke rukom ban pempulom ya kitu ki bas ngo start ya ladi. Bagi bas ngo start ya ladi ha ke rukom perkhat briu. Hendrai ka jing ai jung ublei kalong ha kata rukom ba ujiet ban ai ka jing ai ban ai ka jing em lingba u Jesu Christ lingba ka bor jung ka ding pna ka buding pna wong kalong ka jing thot ye ki ju hendrai ka dak jing biet ye ki grek ye ki ka bomot ka jing thot ye ki ni ki ju ki kwa da ka kampla ka ki grek pada ka bomot ki basngo start ela jong kali ka jing biet ka dak jung ka ding pna jung ka ding ka jing biet bat ki kwa ban tip ye ublei da ka jing start jung ki bada ka jing rukom perkhat jung ki da ka ba ngam jeliu chpang kita jing start jung ki filosofi jung ki ban lap ya ublei ban tip ya ublei baru Paulus wong em ndrei nak benta jung ki bala jet pada ban yo ka jing em bam jukut ka ding phna ka dei ka bor jung ublei ban a jing em yang baru khot ki bangai ujuru gumjo ya ugrik ru gumjo
but uong shu ba ka jing start jung ublei la ne ka jing start jung ublei kam long ka jing bit jung ublei ka kham start ban ya ka jing start jung ubriu ka jing bit jung ublei ka kham start ban ya ka jing start jung ubriu ban ngi I hakane ka jing ngi I hakane kham tam ya ka jing im jung ki apostle ublei ujiet ye kitu ki briu ki ba ki briu ki nyo ki riu kai ki briu ki basulik bela ki briu ki ba im habat ki patba ki balik sie hakpor janmit ki yashongkai ki nia ki nia keren ki nia di mat kumta terter hakarukom im jengki ublei ujiet yaki banlong kita ki apostol jeng u om yakini kinong riu start kum u Gamaliel kum ki Farisi ki we ki badan ha Jerusalem u Jisu uklam jiet yaki handai ujiet kita kinong tong dok kha ujiet kita ki briu ki ba im bat kinong krong krajana bat kumta terter nak kata kadau kajing start jung ubriu kamlong ni eru em hakmat jung ublei utip kumno ban peniat yaki barokhai ban nakani kadau mangibaro ngimdon kadau eru ban ban sngau sarong yaladi hendai ladangi kwa ban sngau sarong don tangkawei kadau bangin sngau sarong kadai tangkani ban ong ngasngau sarong namar balai ba ublei ulamap yaki pop junga wala danga long unong pop ngamdawa ban yo jing pen em ulap ha ya Jisu syakani ka perthai ban menta ngalayo ka jing pen man hok bat ngan em menta na ke benta jong Jisu bat tang ka jingle jong Jisu kadai ka bamanga ngakop sarong ngalong ubri batlat ngakop sarong ha ka jingle ka jong Jisu tu ai pemangi iwei pewei ngin yo I barobor ya kani kadak jong kading phana kabalong kabor jong ka jing pen em ngimdei ban le ran ngimdei ban kanran dien hendai ngidei ban plai kani kabor jong kading phana kalong kabor jong ka jing job ha ka jing em jungi eniro yo Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kachinget ka mela ai ngi ha ku jungi Jesus Christ men jungi ba kading zo ka jing e wala pan raham ki do no jungi da mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kermen ba kar khu na menta ka jing wan ka hima jungi to ai ba ka jing e jungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolom brio man brio na shapo but you can tha baro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jong mi sha satla ka perthai chami ublei jong mi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi